Hajan mit jong ka laiter unai luar arja arpusan ke kenhon ki pulit na ka anti-narcotics task force ANTF East Khasi Hills District kila bat ya kawai ka kali shimat ke bakit Jingbam Dohkha haringkat ke jingyok jingtip baka kit ru ya ki Dawai Pynbuaid. Kipulit kilabat ya kini kekali ke badan ya registration number ML Not San R Henrio Pra R Pra Hajan ke Madanriting Police Station ha kebala lap sausong ki Dawai Kuli Pynbuaid lani ki yaba tablets. Arteli na kini ki song ki degi bahe bat ar song pat ki degi bakhamren bar laong bakini ki Dawai Kuli Pynbuaid kila bon bha. Nakal yang kipulit kimpat la pan ajing tip ke babnya halor kani ke jingbat ikate kekali bat kumjo ki brio ki badan benta bat kini ki Dawai Kuli Pynbuaid. एक बंडल में This. Yes. Yeah, okay. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.